haba persyang banwat bnia ya ki jingja bat ki jingdon jing ki bahapo kari khasi jan dia ka jangi kam tam ya ka menor ka baladam kam long setia ka besok namar bang babun naki kim don ya ki jing tho jing tar ki babnia kat kum kani ka juk ka ba menta henrai wat la kata sungu shibun e apan ya ki riulong shwa jungi ki baladon la ka sap la ka phong ban pen pau kum u riu tho bat ban tho halaki jong ki jing kan ma ki jong ki ya ki ki jing ja chapang ka menor ka baladap hapo ka rilum ka si jan dia kumta daga jing no senyang ki riu don sap ka tho katar na ka jat ben riu ka si jongi ki long shwa men shwa kala long ka jing men toy yangi ki menta ki balong ki long din ha ka ni ka juk ka ba menta ban yo kat to kat ne ka jing tip ya ki ki jing ja hapo laga jong ka ri bat ka jat ben riu te parlok ba i mentang nya phai kinda syapang ka wei ne ki pong hapo ka rilum jan dia ka ba pau nam hadu kata hadu kini ki singi ka ba menta bat kata kalong ka pong that laskeng te hang ni ka don ka khana ka basnu tanat pha bat kata ka khana kalong kumni mendai ha ki por men shwa ba wei ni ki briu ba kerteng ulamet udang long udoloi hagaraliang bat la don ru hanang li haka ilaka raliang wei ubriu ba kerteng usajar bat une usajar ude na kisnong nangli lalong uba matla shiliang henrei wala ulong uba matla ulong pat ubriu uba syempang bat uba nang shibun e aga kam san muluk usim jantia uba sinshar haka takapor ula tungi uban long uleng shgor haka hima pan penyat yaki than rilum baro shen hadien kani usajar ula lechong no syaraliang pan nang tao ula penyat yaka it ka hima baro namar ba ulong uba bha uba parya parai kaktien katlik ki pai ba baro ki iej bat buram yau kumta uladan kerhai ki nong bot ki nong rap bat ki klawat ki babot yau hakti hakjat usim ru ula iej bat buram shibun e yau bat henrei ka ka baca kalong suki pasuki kane kalapen ingkong bat pensat yaki menteri jong usim baro ban yo I ba usim usyanya teli telan ya usajar hadu bakilaya sela kumno ban yo penduk no yu sajar da kabakila stang ban syukren penting pensmit yu usim da kabapen I katno usajar ubun ki ba pat ki klawat pat ulang ru ubriu bomrit pat ki klawat jong uru ki bomting bomrit yano ru batang syuang mau sikentien ki nongbot jong u ki ko ngulut ya u baro bat kine ki menteri ki laong hakmat jong usim bakan ja basisin kasni unut hadu ban kini no ya ka long sim man sim ka khet ka bishna ka jong u usim habau yo sngo ya ka ta ka jing ya thu jong ki menteri ula kendit rat bat ula sngo dukha sngo bitar ka mensim hadu ba ula sedang ban subas niu ya uni usajar udan tang kawe ka khun kan thai ka ba u I tep mensim e bat usim ha kata kapor habola bishni ya uni usajar ula perkhat kumno ban lait na kata ka e baro bat usim khnang ban lait na kata ka sujer ka ting ka smith ya usajar ula thau buit ban chuya poi kha poi man bat ka khun ka jong usajar ban don ka jingya dei bat usajar henrei usajar kwa banya klak na laka khon bat ko ngu setia ya kata ka jingkwa jong usim kumta usim ula me ding lab ulas ngobital sia namar ba ai usajar ya laka khon banya syong kurem bat usim bat kita ki menteri pat bagi yo I bagading maulen kelanang bur kelanang ing kila tei pro tei ding yap hadu baganda kalang bahkan pra gajingnya dari usim bat usajar kindiat sengi hadin kani usim ulapen penabun penlong ya gajing kawai ya ga hima hajan ga shinong wa ya jer aga lempung thalasken
Bat ulah hukum yu sajar bat yiki menteri barok ban poi kata ka kawai dawai jong u. Da kene kabun ulah perkat kenang ban yok penyap ya uni usajar ubabun kinang bun. Syua kata ka sengi kawai kat ba usajar udang ya lenti ban lej syatat lasken. Haba ulah poi hanong ba la ye kenduk ya iwei itemen. Bat ini temen ila ya keren kai bat u. Bat ita ime it ila tip werwel ya ganam ka keling ka tengap ya ke jing temu bas niu jong usim. Ban yok penyap yu sajar. Haba ila tip bau sajar un lej satalasken. Ila sengau sen bat sengau benut ya u namar ulang ubri ubal lui-lui. Bat ubah pamen sim bat basbun haduk kata-kata. Bat iperkat lada un lej ya usim. Usajar babli ubasbun un sa syuyap kumta ila penbor da kumne kumta iba un samit no hayeng jong i namar kata ka sengiru kelas sedang ban no bat sedang bandum bat lada un ledru un ampoi syu satia syeng sim Henry ula syulap mit tang halenti usajaru ula sengodai ya kata ka jingpen i jong i mei i ula menjur ban led sa no syeng jong i ha kata ka jan me anda habalaya deb bam deb di hayeng jong itai mei i laya keren syapang kane katai berkata ke jing keren kala betur syapang kata ke jing kawai jong usim bar ita itemen hang tai laya tu kana baro kat ya ke jing tip bar ke jing yo sngau ki jong i ya ke jing temu jong usim namar bo utmu ban penyap no yu sajar kumtai laya tu ya kata usajar usajar habau tip ya kata thread kumbayu tedang beseng bat kumbahap ha ka air ka ai ula syu kendit klem nang le ai ula syu perkat ya kata baro shimen bakum no usim udan ya ka bakum kata ka jingmot ha ka jingmot sim ka jong u usajar ha kata kamit ususa lengo hang ta hayeng klem nang yo thya yo adam satya anda ha ba ka step kalawan itai me e ila pen kre la ka bam ka di usajar bar ila ai ha u ya uwei uluta bar uwei usiar bali bat ban ong artat to syem kine wat pen i hanoru habaka kawai kelas dang bat ba pio i baka per ka sla ka per ka do to husiar bha to di to bam ya kasnam jong ne usiar haba om dan bayo i hang ta pin pri rengkhat bat syat bat pin long kum bakem pang kendit bat kipa jong pi kin sara no na lempung kawai umta usajar ula ai kublai lakar ku kerdo ya kata ka jing ong bat ka jing tu ita imei it men bat hangta ulami desai abau usajar ula poi lempung kipa ba jong u kilawan hasyua namar makiru kilatip werwel syapang ka jing mut sniu jong usim kilaya win hum ham kilaya risa kilaya kenhoi taki ding kirenti bat kilaya ker ya u wui luwi nang bo sajar on light na kata kumta ma uru laya syongkai melen upiria ban penkemen yaki laipo jaj laipo rukam bat ula syupen melen kai yaki nongbot ki jong u kat baka kawai dawai kampat sedang bat usajar habau yo i baka kawai dawai kampat sedang ula pen kenwin berula ai jing mot iki pai ba jong u ki babon hadu kata-kata ban yati no ya ka wei kapung hangta ka jaga ka bakidan namar ka jaga ka balong sngam bar ka badan ni ka telong kumta kita ki nongbot jong u da ka wei ka jing mot ka wei ka sur kila ya sedang banti bat kila yati tang da ka tedong renti kumta kilati hangta ka wei kanan bat hadu kat menta meni katakan kadang don sa barka kerteng jongka kalong katat lasken kalong ru kapung ka bajeliu shibon barka bahe hapnar barok kawai batla ban ang kawai ni kipung ka pau nam hapo karilum jantia kumju hari khasi barok kawai dekat no kipat ba jong sajar kilong kibabon bat ki baklan lada tang shipang kila banti ya kawai kanan batang da katodong renti kiti yakat pung thal asken te parlot bai habaya de baka pung thal asken kim da don than ki jingtip bat ki jingtho ki babinya aga snem ayu balati plus dang yaka ndrei ki long tang kum ne ki jinge thu khana pateng
ta kiriu long shua man shua bat ya ka tei kapung kat haduk menta iyo i bakalai long ka ba internet haduk kata-kata bat menta ngitip ya ka akum ka wei ne kipung ba bananam hapo ka jela ka jongi haka ba baro ka ni kapung kala jukring ya ki brio na jan ba na jangai na bar jong ka jelaru kumju de khublei shibon nang ya kershan ya ka ni ka channel jangi